Shubor nakaslem jong Nausan Hima. Superintendent of Police City jong ka East Khasi Hills uba Vivek Sim ha ukro khobor ula pentim ha ka bede bat ka jingjia ka bala jia ha ka step jong ka shitarik unno pra arajar arpulai ha ka bakatto kat nengut ki breu ki banya ya ka kali Maruti 800 ka bali ka bamdan watang you registration number kila nya klem akor bat drift ya ka kali ka babu jingmaru i ki bayat linti halat khra police point kat kum ki sakhi ki bala paw lengba ki durkhi la yo iba hadin ke jingnya abat pensawa jamnya ke kali kini ki breu ki lalaj ban tenra bet ye ke kenro ka bala sna ban pen itnat ye ki benta jong kalat khra haga bede bat kane nakal yang ki pulit kalat khra police station ki la pengat mukot duma ye kini ki breu hapo ka suo moto case ka ba hapo ka kindon ars pa anya pukunda IPC halor ka jingpen khan ye ki kindon anya kali ba pher jong ka motor vehicle act Shishola ongru hadin ke jing sapriang jong ki durki nakal yang ka dorbar snong pelun laj khra da ka jing simkhia ka lalat ban ujor e jahar halat khra police station ban nakal yang ki pulit hapo ke jing elam OC kila penlong ke jing twet ye gini ki breu bala yo aruban kem ye gini ki breu harengkat ka kali bali nakawai ka karkhana sna kali ka badan halat kor kinton mon hagajo ka por nakal yang katanat pulit kala kentu bat mahamru i kena samla bakin kiar naki bakum gini ki jat kam ki bala aban bu jingma ya ka jing em jong ki bre ki bayat bayang bat ki pat ba ki la aban a jing tip la ki yo i ya ki bakum gini ki jat kam da ka ba phone ho number shispa khat ar